Ngai kublai api iwei perlu jangan kamtam ki subscriber ki like ki share ki comment ki jong pi baro bat nga kerpat ki pi ki barang thamai hakane ka channel ka jonga sngau bha subscribe ya kane ka channel kenang ba pindu pyo i ya ki video ki bang ngadang sa penmi nang nei sakmat kane ka dei ka jing pen bana ka jonga ka sinong kan si moria kan penilek kai ya kala kidro hakalai tarik jong ubenai Banyau senam arhajar arpun riu. Tengah kerpat ya pi iwei pa iwei ki baju sing tenat ban yesim bentah hakini kili kidros. Hakate kasengi kadai kasengi tok ding pila ban leke sim bentah. Namar ya ki tiket pila ban yo nadu kapor kendai baje. Omdi online lane hakano kano kajaka ndri ki dibej hakate kasengi. Namar nakal liang kinong yalam sinong ki penmi iya kane ka lakidro kenang ban penmi fon nam ta kijing don kam ka jongki hapo snong po tau hakatai ka sengi kadai ka sengi ban bu jaka hapo kansi diwa lau kariang kabadai ka fishing competition kaba he hadu arpolak pinyo korea katai ka jing yelek kai competition hapo kansi diwa lau kariang te pila ban pej hakane ka notice ru kadon ba pila dai ban kadai ka sengi ban bu jaka hakatai kasni bat ya kitai kila kidro pila ban yo ya kitiket tang hakatai hi kasni bat pila ban pe thadu bakut ya kaneka video ka jonga khnang ba phin shai ya ka jing pan bana bat kinai kinong yalam sinong kila kren hakmat jong phi khnang ba phin shai ya ki ai baro bat ngan sabu ru ya ki number phone hakane ka screen ba phin sa phone ya kini ki nambar kenang ba pin yo ya ki jing tip ka ba company namar ngamla ban pen bena ya ki price pila ban yo sngeu hi na kaliang kinong penya chnong ki bala kren hakmat jong phi ba kin sa pen bena ya ki tei ki price ba pin yo hakatei kalai tarik jong benai ba nyeu snem arhajar arpun riu tangkum ta kublei sibun kublei syajar ngo Kong ngi ai kublei pi ki pajba ki ban sapet ya ke YouTube bat ya ki youtuber bat sepelat ya ke YouTube te ngi kum ka snong ken si mauria ngin sapen yelek kai ya ke lok vidro ha ka lai terik nai benyau ar hajar ar pun riu hang ni ha persya jong ka madan football jong snong ken si pelut te ki jing don kam ha ki bedai bangi penlek kai ke lok vidro kalong ban pen mi phone nam ta ki kun samla bat ki jing don kam jong ka snong bat ha ketika siru kadai ka bu jaka na ka benta ka jing yelek kai hang te ha mau lang ren kin si diwa lau kariang te ha kan ni ka on di ya ki tiket hinum la ban yo online ya ki tiket te tang ha ketika hila ban yo ya ki tiket bat ya ki tiket on di no du ka por kendai bijim step hadu on da penyelek kai ya ketika lokidro bat kapur ban penyelek kai ya ketika lokidro kan long hakpur sau beje jan mitik bat ya kapur ban sawan sim ki price on sapen bena ha ketai kasgi te kumta nakaliang jongi kum kasnong ni khot ni wersgo bhai pi ki pajba ba marjan ki bas ngutenat ki baju i ya ketika lokidro kin sgu bha ban wan khnang ha ketai kasgi ketika lokidro kan long ka ba he ngila ban ong ha ketai kasgi bat ki price ki bangin ai ketai kesegi ki bangi la pen krek kalong ka benikong kalong ka tharok brand new lani ka pisa khat phalak ka baar kalong ka seleriu brand new lani ka pisa sanlak ka balai kalong ka alto keten brand new lani ka pisa lailak ka basau ka scotty brand new lani ka pisa silak ka basan ro ka Seperti brand new hi lane kapisa sila kumtangi hot ni wersu bhai pi bat na kaliang jongi kum kasdong ngila pen krek ru haki bedai bat di parking bagi bawan bani simbeta haki de keski kin sgo bhaban ko ngu ya ki volunteer jong kasdong knang ba ka jingthmu ka jongi kin yaj be yaj renti bat kanum don ru kanu ka jingthut haka yaj ke yeng jong pi kum ki pajba Ibu wani simenta hakin ikan lokudro.